kumbay nong yalam ilong blay ulong babha ni yaro yun mar ulong ubabha ni mane yun mar ulong ubakhuj. Hallelujah. Atong ilong balakloy nakapor ngin ay kamet kaminsi makasur jungi dono jungi shu try na step. Hallelujah. Nilai berwai lang nakan dijirai Christmas yang namu kono
Hallelujah can try ไม่ลองอุมาเสียงจงอีเกิดกูพาโอ้ can try อีผู้ไป try กันจริงฉันอยากให้ Oh Jesus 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 Oh you want can try บันมันเอยเม you want บันมันเอยเมไม่ลองอุบาคูดบาคู Oh surah lagi surjungi nakapor ban mani you Cry lagi surjungi nakapor ban mani you Hallelujah Lord Oh take us Lord into your holy of holies Father You love me can trust you jaga bakut tam be try Long balakin tiga kerteng ngejong me Oh can try you love me can trust you jaga bakut tam Tang bandon ban me can try Tang bandon ban me Try him quiet he be try Nika patay be try Jesus Tang bandon he kejat jang me can try Man shumane ye me can try Jesus Tang man shumane ye me can try Melong ubakut can try Hallelujah I enter the holy of holies And I enter through the blood of the Lamb And I enter to worship you only I enter to honor I am So sing it right, I enter And I enter the holy of holies I enter through the blood of the Lamb I enter to worship you Lord I enter to worship you only I enter to honor I am Lord I worship you I worship and I worship you Lord I worship you worship you Lord I worship and I worship you For your name is holy For your name is holy, Lord. Oh, for your name is holy, holy. Oh, just singing drawing and running and surging in the war. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you, Lord. I enter to worship you only. And I enter to honor I am. And I worship you.
honor Jungi and I worship. Jisu klam tingkaya bawa ai ka jingim jungu hading kana. Inyong tingkaya ka jingim jungi yang kena setiap amen. For your name is full. Ini peteng banyuro yau. Melong ba kutra. For your name is holy. For your name is holy. Oh, holy. Thank you so much for your name. For your name is holy. Try on the bala, but try and pay your jing coach, you make and try. For your name is holy. Holy. Lord. And I worship you. I worship you, and I worship you, Lord. I worship you, for your name is holy, holy. Holy, for your name is holy, holy. Lembat kiang yang inruai, nama kerteng jemelong baku, kerteng jemelong baku, baku. Terai kerteng jemelong baku. Worthy. Lord, one day,
một day when you are jing ro try. We exist because of you, Lord. We are here because of you, Lord. You don't have me to try. Lamar jong me to try. Kapor ko me ai, kani kapor jong me try. Kasi ko me ai, kani kasi jong me try. Ablay jong try. Kam don ni ai try ka jong me try. Kani ka jong me try. Makani ka klimat try. Kamang don kani ka jaga, kani ka jong me try Jesus. Imani ya me. You're worthy, you're worthy, you're worthy. Melong what day ka try. When you are jing ro, ka jing mani ka try. Try Jesus, ni ai ngui me ka try. Ni ai ngui me ka try. But try. Habang in shim me ka nika. Ka met ka jong me ka try. Ka pala pat pala lugat nam ta jong i ka try. Perkas nam ka jong me ka try. Ka pala ka jutang ka thamai ka me ai ngi ka try. Yarap ngi ka si ka try. Bangin sutu ni ka jing mot ka bajaliu. Jong ka met ka jong me ka try. Jimur berjeliu, jong kan ika meet ke jong mereka try, akan ika si ke try. Ni IT si me try, ni ro imani pen crowd tang me try. Jesus, Amen. Kelaban syong ro, kulishibun jeda ministry. Hallelujah. My name is Tim. Hak English service. Iyo iku kubor. Utrai ulang badai. Try Jesus ulang badai. Walaka kitab jimpen pau. Aba kabenang baro kapen. Manu tahu badai. Manu tahu balak. Pan play kata kalaha, jong kata kot bakli, mdan manu bayeng, mdan manu bayeng, bat ngasog manong makadon kejing jar habeneng, sipor kadang kejing jar habeneng, andai don ketien ke bapeta, uta using, baru ta ulang berat, the lion and the lamb, kebatau yau Jesus, he is worthy. Tang mau ubabit pan play kataka ya kita ki laha jong kataka kot bakli pen kerma yang aru ba hagapor ba jisu lawalam syau ya kabri ko pala syakam hakataka kajingklem jong ka sadusi farisi kiwan ki ujor mat kiong man len thamau ya ka kat kum ka anjong Moses Jisu yang ta perta taktin wajam ong mano na peng jong phi ki baklam pop ken kawang yu mau baning kong tang uta bom jule pop haga jim jong ula ban perta kita ikhtin manga mo phi ngemla ban perta kum ta kisalusi ki farisi kemla ban yang man perta kum ta reu Jisu ubah umdan pop lapan shoyu reu long klam pop udan ka hok udan ka bor udan ka ikhtiar banong mano na preng jong phi ki badan pop kawang len thema ya ka hagni gasngi shaming lech kami ki jong try katugani kwa man le ban pen sipang ka bor jong gani ki jing khawai try ka bor jong jing khawai try hoi na preng jungi bun sin nglayo pan chim menta naka met ke jong try naka snam ke jong try bun sin nglayo snow igi kubor syapang kani ke jing khawai try reha kani ski ngaso ko dono jonga kalong go phla do kata kalong go ban pher do kata namar ha kani ke si ngini omat ya ko bor jong ka jing khawai jong try ha ka jim jong ab jong phi amen. Kiran gini gilai banta ki bangila ban pet inum pet lot baro iki naka gospel jung Yohanes kawan relunong naka sti jung Paul singinong Korin kawaning kong khot ka lenong ba khatway panu Matias lenong ba arfun riu kot ba arfun riu ter hani gaski kan puli ka to kani khot
no Matias Huaning Kong Matias arpun riu do apupra Tehaba kidang ya bam uji sulai syem yo kupu bat anda ulang ngu ulak dia baru aik senran uang tu syem tu bam uni ulang kamet jonga anda ulah syem ya kuriru bat ulang ngu ulah aik ki udah ong tudi ya kene pi baro dawa kene kalong kasnam jonga kabalong ke jutang ke batumai ya kaban an penmi no na kabenta ki babun ya kaban ma bigi pop hangani kasngi ngin leban pet ya kabor jong kajing kawai utrai kadon kabor kajing kawai utrai kum gunuksa baro na pinjungi ngitip yu bateri ubang penangkam bangin thang torchlight lane bangin tem gitiap lane kum ta ter how bateri apa pipet mi don bor eruem don eruem mla bene e tu bateri nrai pitip hapo jung bateri don kabor hisien mangi connect yu bateri ke kom badai un penmi e kabor la ban thang kalai la ban benri jing tem bar kum ta ter maso banong ba habang isim gini kejing kawai utrai la design gini kejing kawai utrai kita kom bakadan kabor po jongka bangi ngila ban sultu bangi dio ban ma de kata kabor jong kejing kawai utrai ban sim na kambe jong trai ban bam yo kupu ban di e kawan kadan kabor hang ta hang maningkong kejing rakhe ya kene kejing kawai utrai kene kejing sedang jongka hoi las dang nadu kapor Exodus kapau blay hukum yo Moses ban penyap yo tu ulang berat ban bantai ke senam jung syaukat manadu ke tu kesengi kelas dang kata kanyam jung jinglat hakapor jung Jisu hakapor bu Jisu kabangilah pule mentan no Matias habau syim yo kupu baru syim kawan umau sedang man rakil lani umau seng ya kata kajing kawai jong u de mau baseng ndai ka idea jong no kam dai ka idea jong Grace Covenant Church lani ginu ki balang ndai ka dai ka bau Jisu hi ulah seng baru ulah hukum kani kalong galat ni kalenti yang i bangin ngam jeliu sya kata kajing ai ka bakra jong play bangin yo ban mat bangin yo ban kejet ya kajing pen khia hagin met ki jongi kejing bam ki pakan jaman sim yo lembah kani kejing kawai utrai kejing etli haka balang kejing long kawai kejing map iwe para banget ni ban ngi habang sim kani kalong ru kejing pen kan mau ngi ya kejing yak jong trai Jisu man kasi man kapor mang sim kani kalong kejing pen kan mau ngi wakadon kawai kesngi kabau Jisu layap nam ta jong pi bat jonga ya kejing sya jongu kejing ai tilot ke jongu nak menta pan ba bigi pop ke jongi kat bang isim inu kupu bat ini kuri ngi isim menta nak kata kejing mayan ka bakan jaman sim kadan kejing mayan ka bakan jaman sim akan ni kejing kawai utrai par kalong ka badan kam ado kata-kata pan ai yangi ya kejing em bam jukut pan ai yangi ya kata kejing em bakan jaman sim hau kumangilah puli mentan kinongrim jongka jingkawai trai lapun syong nongrim hakato Matias hakapau Jisu ule ya kata hapleng pat gisanran jungu ubam ya jingkawai trai ke beningkong teu Jisu pas dang kini haba ubam ya kini jingkawai trai ke jingmut ke makong san jong kini ke jingmut ke makong san ke jingkawai trai manga panopi yangi kalong banging ko ngu ya kata hukum ujung try ngi ko ngu ya ko gum jung nomor wong tole phi kini bat kat no kan usien ko phile kini phi kan mau ya ke jingyap ko jonga kani hukum ko jong Jisu ba hukum yangi bangin le badru kalong ngata ka ba u Jisu hakaba kan jaman sim ule ye yangi hakni kasngi abang isim menta na jing kawai try kajing kawai utrai kalong ru
Lani ka kadon ka bor ban pendap ya ka jing terang jing sliang bakan zaman sim jonga ba jong pi. Kani ka jing khawai utrai. Lani ngelawan pet haka gospel jongu Yohanes haka nriu lonong haka ba uji su ula dep besai ki san hajar. Ula le ki kamba ula ya haka duria ula ya. Perhatian kata uong ba upen bena pat ba o manga ngalong ukpu jong ka jing im ukpu bawan na beneng. Namar ba kipat ba kiawat tang ya ka bam ka paken jado kiwan ki boy shu jisu ki be shu jisu balai bagi kwa yauta ukpu man kin bam hanga paken jado reu jisu hakum kata ko por upen bena ila dia buang ngalong ukpu jong ka jing im malong ta ukpu bawan na beneng upen Yesrem ila dia bat ka mana wang ki kon Israel ki pami ka mana bat ki than pat ndrei haba phisem yo ne ukpu bolong ka do jonga pidi ka snam ko bolong kas ya ka khuri ka bolong ka snam ko jonga pinom sliang shu pinom thangan shu kalong kata kajing pendap baken zaman siem yang abdi pi habangin lei bangin shim nagamet ka jong try menta ka singi nga ong yang ilang katkum ka ktin jong blai haba bangi shim ya ka bangi song thu ya ka bor jong ka ne ka jing khawai utrai nginum sliang nginum trang shu amen markam dai ka ktin jonga ka bangong dai ka di ka ktin ka jong jisu Yohanes ndil long san pulai do san punyo ngan puli namar ka tau jisu la tu aki shisha nga ong api lemda pi bam ya ka do jung khon ubreu bat pi di ya ka snam jungu pim don ka jing em halade unu uban bam na ka do jonga bat uban di ya ka snam jonga udon ka jing em bom jukut bat ngan penmi pat yu ha ka sngi ka bakado naba ka do jonga kalong da shisha ka jing bam bat ka snam jonga kalong shisha ka jing di jar uba bam ya ka do jonga bat uba di ya ka snam jonga unyai sa bat nga hau amen uji suwang ba pi bam ya kene ya ka do jonga pi di ka snam jonga pi don ka jing em ha pi ni don ka jing em bom jukut bat upendap ya kata ka jing terang jing sliang jungi kabangi don bon ki brio kidon kajing thli kajing sudah kajing em jongki bat kiwat keleng kajing kemen kiwat kajing sobha kiwat kajing pendap hakam hakataka kajing em kajongki kiwat ya ke bakan jado kumba kini kisan hajar ngot labsai ki da kaba daukpu bat kadok kha ki bam ya kabakan jado bat kiwat ya dau jisuru ya kabakan jado ndrei hakane ka sngi ujisu wang gumno pinwat pin bam pindi ya ukpu bat ya ka khuri kabalong kabakan zaman siem kaba pinum terang shu pinum sliang shu pinum tngan shu amen kiai jing terang jongi kibang idon ka dono jongi menta ka sngi utrai un pendap bagade ka bor jong kata ka jing khawai ka jong utrai yang apa dia pi utrai un pendap ya kata kajing khawai utrai kalong kajing pen kan mau kalong kajing pen kan mau ngai skam ngi kibre borong ngelong kibre ka baklet bit hadu kata niklat ya ke ka ba don ke gibangi klai nang sentor jungi ngi pla lade ngi a ka ju tang shu blai lane ngi kular e uble ban le ngi klet ya kata ban ya ke bangin le try lada mele enga komta ngan le me komta try lada me pen khia enga try ngan sakri me try sibon ke bro ngi klet no e ke bangi ong re hakani ka sngi habangi shim na ka me jong try bangi di nakatakaw kasnang jong try menta kasingin kan mau baro kay kabang ikulari utray baro kay kabang ilaju ong try ngan but yeme kamta me ingin kan mau ya kay jing sya jong try nam ta jong ap jong pi ula sya la bom la sempat yu
nam ta jonga bat jumpi patukan mau hakan ni kesengi habang ishim nakamat ke jong try kalong kajing pen kan mau yo pi banenga ya ke ai ke bangi kular so try kadang ka bor hang ni ladang ilong gi baklet bit hedo kono kono hanrei try un pen kan mau ngi biang ya kawai pakawai ka ketien kawang ila ai kawai pakawai ka kular kawang ila ai so try ban bot ya me try ban ya ban me try bangan nganum ka pertai sedien yang mame sekaman ka ding pna jome sekaman bunsin ila kular try kani kalong kajing pen kan mau ngi matas ngi kajing pen kan mau ya kata kajingit ka baningkong ka bangidan bo try jisu kajing kawai utrai kalong ru nak benta kajing penkia kajing teli kajing long kawai kabor ban penkia bat ban pen teli kawai kabangi shim ya kamet jong trai ban ngidi ya kasnam jong trai kadang kabor ban penkia ngong ban penkia ki met ki jongi penkia ki jumbo jumbar khat jongi penkia ya kajing ede ki jongi ban penkia kadang kabor ka bat mene kat bangang mani bat syakri utrai kadon ujung ban ong ya kini kawai ngaso ban ong kata ngaso kolong ka bakhor du kata ban ong nrai kawan ciwan kata ban hanga ban ong ya kini amban sing habong lada ngidon hakni ka jaka itmu ban shim na kami jong try ladang idang don kajing bom yesuk matno ladang idang don bangi idang isi ino kam tam para bangai hayeng asam ngim dan kajing yesuk ngaso manong ba ngila penduk bor ikani kajing kawai try barka kajing kawai try kalau kata kapan bain yangi bangin pelong kawai hagi por kiba ki senran ki mensua ki kendo lang ki kediak pulang ki long kawai haka palang ka yeng jong trai ka bangi ong kene di kalong yeng long sem jong trai ladak don kajing ya pat kadang long kajing ya pra dang don kajing ya kedau kuti dang don kajing ya isi wei ngasosi manong ba ngamban si manong ba ngahapan menumpan seluruh piban shim nak kami ke jong try amar ba yo lese abang ishim ya ka da kajing bamburom ya ka da kata kajing ya maya nia kajing bam ya stonan bat ki para banget kayeng ka siam ke jong pi kala banong pun man kajing tim yangi am kajing kerku nak takadau aso menong ba aku ho yang terang ya ait scam borok na pinjungi bangin shim mentah nak kami jong try Rei, kadang idang pen ka donor jungi, ngamap yu tu, ngamap ya ka tu, ngamla ban map, kelapalat, kilale palat ya ngamla ban map. Kani kalau ngesengi bangin kelak kemud, kalau ngesengi bangin kelak kemud nomor ba, habang isyem idang long kumta, ngamtip, yo lesi kelak belong kejing tim yangi, am kejing kerku yangi. Korin ke meningkong dan nong ke bakat wei, kor ke baar punyo do life wei ke ong kumni. Nama kumta unu ru uban bam ya unu kupu, lane udi ya kene kakuri, klem burom ken, ulong ubalarem, naka jong ataka met, ban naka snam try. Henry to ai ba ubre uniet ya lade, ti anda kumta to ai bun bam no to kupu, bat baundi na kata kuri namar utau babam bad utau badi ubam bad udi kajing penrem ya lade lane lada bishar bahaya kata kamet utrai namar kane bon kilong gi bapang bas pang sangem bad gi bapang krau hapdeng jongpi bad shibon ru kilayo tia no handai ladangi la bishar bahaya lade am da bishar yang ikum ni ka point ko ba san ngamudong ba kajing kawai utrai kadan ka bor banlong kajing kerku
ne ka jing tem yang i ladang ngim yit baha ya la dia ladang idang don bu nut ka jing bu nut ino dan ka jing isi ino ka bama hadu ata bayok ngilong kita gi bapang sangem ka tin jom lei ko ong ngim tiap balai ngi pang sangem balai ngi pang balai ngi long kumne ngim tiap ngim su thu ila dia apa ngilali cek doktor mdan jing pang rai ngi don bat ka jing long sangem ngi don ka jing long ka jing bam su tanat ka met ka phat jongi ka jumut jing berkat jongi ka donut jongi balai le se bangi klem da yet benia bhai la dia namar balai ngi shem ya ka da ka bam buram kumno uji su ulawan baniap namta jongi iwe piwe uji su dala dia udwai hagato ka gospel yung yones khatnyo long to ai ba ki kin long kawai kumba manga bat mame ko pa ngilong kawai kajing long kawai kadadon kajing orpait haning tai kadadon kono kajing bam sngotonat para banget nyimla banya kren para banget nyimla banya don kajing iet ngong yang hilang iwe piwe kalau ko ma ada ngishim ya kajing kawai utrai ngkala penlong ceka penlong kajing kerku long penban kajing tim yang apa dia pi haju ko rukom haju ko por kalong kajing kemen yang apa dia pi bangin shim na kami jong trai nomor kalong kata ka bangi don kajing em utrai suang bam no kupu jonga bam na kamet jonga di na kadeka kasnam ko jonga pidan kajing em po jong pi kadang kajing kemen bangi don kajing em jong trai haju ko poru la dangim besar bahai la dia kalong pede kajing tim yang apa dia pi hab sumar hab usiar bah utaw bakren ni piru mdai wajanai ngi habnya wat ngajuang berobor kajing im kestan jungi kate kajing im jong kajing ele kabang ihab ele man ka klemar kajing im jong ab jong pi uji sudah le wang kaba kulut kalong kalenti ka bale chadu jong bat kaba kem kalenti ka bale chabneng kalong kaba kem kalenti jungi kalong kaba kem kaba kisha kitram ki wit ha kajing im jungi kalong kaba kajing ele ihab ele man kasngi man ngapor Nimla man lan na preng jungi ho ngindon kajing bam sutu jumut ngindon kata kajing ya mai ngindon kata kajing ya bam kabam melong kiba ya it lut man kasngi handrai kadonot jonga jong pi kade man bet man tho sakata mai di man long kiba ya day long kita kiba janai ngilong kita kiba khot man jong trai ngila ban kolon ngila ban ha man yang tai handrai compare kadonot jonga juga tho bet bangin be sepersa kadang habang isim nakamet kajong try kabor hakajing kawai utrai kalong ru ban pen keladur yang apa dia pi habang isim nakamet kajong try nakajing kawai kajong try kan pen keladur yang apa dia pi Yones katsan denong kot kabasawat san kan sushim ngan sot kandiat ini uji su ong tu ye ne hanga bat manga pi kajing kawai utrai kalong gapor manang man kham jan na kata kajing ede jungi bu utrai inang kham jan na kajing ede jungi bu utrai utrai jisu hakasithi jong jakap ong to wan sajan jong blai ti unwan sajan jong pi kade kajing khot bangin ya jan bangin ya chajan jong utrai habang ishim kini ka jing kawai utrai ka bor ka dan apo jong ka ban pen keladur jingi man transform yangi ban pen kelai ngi na kata ka jing long ka bam ya hak kum ka tin jong blai habang ishim ka man ka por mang ishim ka kalong kata ka jing pen kelai ngi na kawai ka benta sya kawai ka benta Yones ka sti Yones ka beningkong khot baningkong khot kalenong baningkong khot banyo ko ne bat kas nam u jisu u khon jong u kapen kho yangi nakapop baro kas nam ka jong u jisu habang isyem mentangi di ya ka kuri ka balong kas nam u jisu ka kten jong lekong kas nam jong jisu kapen kho yangi man kapor kapen kho yangi man kapor hagad khot ka bakandai kong hanrai lada ni plai ki pop jongi ko bang yedong ka man plai ki pop jongi bau ka snam jong trai ka dio man sat kho yangi abang isyem ya ka jing khawai u trai ka don ka jing pen keladur hangi ka don ka jing pen keladur hangi
Matius arpun re du karba arpu pra ko ngum ni dama kan ni kalong kasnam jonga kaba ka jong ka jutang batumai ya kaba an sapen mi no na kabenta gi babun ban ya kaban map ya ki pop kasnam bojong Jisu ka thau ya kata ka jutang batumai habang yong jutang ka batumai barok ka barim kala du no bat mentak la kalalong tumai u Jisu wang hagaktin ka jong ublai ar korin san khatnyo jar ubadon hau Chris Jisu ulalong bujing tau batumai bat paro kabarim kala du no menta kala long batumai maro baro na preng jonga bojong pi kibala pedang utrai Jisu ngiyo ban pedang ya kasnang bojong trai Jisu kajing pelat kajing pun kuat yang senam jong trai Jisu bat yangi ngilong kita kajing tau batumai ngilong kajing tau batumai kajing kawai utrai kalong ka atiar jong kajing pen kaladur kemudian bor hidup kata-kata habang isim ya ka da kajing skor kamen sim habang isim ya ka da kata kajing kela ka bomot habang isim ya ka da kabang iwat benia ya ladi habang isim ya ka da bang isutu nginyau burom ya ke boji sulale kan wanra kajing pen kela ngi kan wanra kajing pen kia ngi kan wanra kata kajing ya tuli kajing long kawai hapo hapeng jungi ki banget habang isim ya ka da kajing ngiken mau ya kajing sya jong try ngiken mau ya kaya bau Jisu la le halo kading pena ban ai ngijing embam jukut angen kene ko por habang in let no menta sya kami jong try ngin let da kaba ni burom ya kami jong try ngin let pan shim ya ka ngakren kene ko por omban pendram ya no inoro Henry man ay man siem lang ingi baro balada kajingim jungi kalong bay kathau bay mangin buat di utrai Jisu in pen so bha yu kadang ilap pedang utrai Jisu kajingim jungi ngikwa ban ya badu ngikwa ban san badu kani kalong kata kapan ay bor yang apa depi abang isim mentana kan biak jong trai kan ai bor yang ngapa dia pi pan im kata kajing im bapen so bhai ublei kajing im ka bakhut ka bangi ong mentan ngin rung syakata kajing khut jong trai hendrai ladang ile bom senyau ngim jing im kajing im jungi ka bom mi dai dur ban ka gospel jong trai ka bom mi dai dur ban kata kajing khot jong trai ngin le kan ni kam dai kajing le niam le rukom kam dai kata ka sngi ka bangi bu bakan long kajing le niam le rukom mangin supendap rukom em kam dai kata kadai kajing day is a relationship kadai kajing day jungi bau try Jisu kajing ya jungi bau try Jisu kam day kajing le niam yo bisung tu bakla tang namar baladon kasngi sakramen hagiyeng jong try kata-kata trik ngilaya pen krek ngewan em kam day kum ta wonum shim ya kata kum ta shim ya kani kabalong kum kadawai klan ngi ai bakani kan ai boringi bangin im nam tau try Jisu ai boringi bangin niat bu try Jisu ai boringi bangin kan mau habang kan mau ka jingyap yung try Jisu ka donru kata ka jingwan arsin ka jungu amen unwan arsin unwan biang man syawi lagi jong ka tin jumlay ko ang man syawi lagi jong tadangi lapan kre ka donut jungi tadangi langsung tu saya kira ka donut jungi kam penrem ngi kene ka por ngakarpa ngi baro pangin ni kapor itu baro kiba kadono jong pi kam penram mi pi kwa ban yat kalenti bo trai pi kwa ban pedang ni ka bor haga jim jong pi ka bor ban pen kya ka bor ban yalong kawai ka bor ban yamap ka bor ban yait ka bor ka jong trai Jisu ban pen kan ma yangi ye kita ki kular ke bangila ai ban pen kan ma yangi ye ki ai ki ba ngila kren kamat jong trai Jisu ban em nam ta jong kene kalong kasngi kene kalong kliman kaba ngin lech kay sakamet ke jong try ta kadono jungi baro tada kadono jong pi kam perem sowa baniang ngakar padi gitu kiba syong le se pidon kajing le kadono jong pi pisong warta tien pisong ngamla fi ban em ngamla bania ngadang le bakla kuat mene ngadang le bakla compare mon pi kadono jungi kade ban long
try la nga kumbakla men re mentangan pan map kani ka por re khlemat ka bagin map ngin pan map no try so ngin le chwe wanta to ngin le ban pe chu try ni ka por try jisu ngi wana khmat jome ka try la dang ila kumle ka try ble jong try ka no ka pa pen so si eme watang mene ka try ila pen so si eme ngi pan map na me ka try ha ka de sngi ha ni khlemat ka try able jong try man long over day bo bit ka try ban shim ka met jome na man ngala yit bhai la de ngala wat bhai la de able jong try ngawan khmat jome ne ka por try sa ta ka snang bu jome pen kho nga abang shim ya ka met ka jome nga bam yo pu bolong ka met ka jome ba ka snang bu bolong ka try ka khuri ka try ka bangin shim ka ne ka si ka try nga duai ka try nganum ha ba ka jing tim ngai ngan ha ba ka jing ka khu ka try bang shim ya ka jing wat bnya ila de ba ka jing kala ka mo na khamat jome try jisu nga kala ka mo ba ngawan shime ne ka por try shim ti try ya ka ne ka por ha ka teng ne jisu nga duai amen Hallelujah. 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 Ane ko por nga khadi gitu baro ki ba labu mentai phi ban yarap lang kane ka me ki jong try ki ban sami ku pu sanie ban sami ka khuri sini suba ban wan kham kloi togin pe chu try ne ko por kani de ko por ka ba kentang ka por ka ba kong san ba Kumakiong ka parang it's a matter of life and death. Hangjo ko por kalong is a matter of life. Kalong ka benta jong jingem me gitu kiba. In body u try, in hiai bu try, ilakut jumut ban hiai bu try. Ndrai kalong is a matter of death pat gitu kiba. Kibom kut jumut ka jim jongki. Kibom kwa ban hiai bu try, kiba kwa ban lek kam kai ka jim jongki. Kalong ka jing mai ki nak ta daw biang ong ngilang iwe piwe in hit bhai la de kani ka por ka bangin tala ka bumut nginum la ban le e dal de tang ban sukala ka bumut ka jing ma bu jong try ka de ka jing ai ka jing ai so bha jong ngin chup diang ka jing ai so bha jong ha ka ni ka sing baru try ong ha ka ni ka por Pendret ialah dia. Mang tiap pangilong Hebreu idang don gijing duna. Mereka pangishim benta nak met ke jung kris. Pada ka senang mo jung yo benta. Kan ai bor ngi ban im gijing im ba pen sobha yo. Kaktin jung blai ong ba. Korin kabanding kong khatwei kalenong ba khatwei khat ba lai ter Naba ngala pediang na utrai ya ka bangala ai ti pateng ru api bau jisu bau trai hakamit hakabala dino yu ula shim yu kupu padhaba ula ngu ula kdia badula ong to shimpi to bam uni ulong ka met jonga ya ka bala pen ken na ka manta jong pi Tule ya kani ya kaban ken mau yang tu liban ai ngut lang try nam tani kupu sabangan kedia ayu try wan akhmat jome ya ngu eme ka try ble jong try na kamta kamet ke jome ka try ble jong try ka ba mela a yang i ka try ble jong try jisu ngi pen ngentang shome ka try ni kupu ka try bolong ka dak jong ka met ke jome ka try ble jong try jisu ni pen ngentang shome ka try Habang ibam ngutrai ngin bam, ya ka jing bam jukut ngutrai. Habang ibam ngutrai ngin bam, ya ka jing pendap ba kenjaman sim, ha ka jing jong ngutrai. Habang ibam ngutrai ngin kenmau ya me ka try. Try Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Try Jisu. Try Jisu.
Hallelujah. Kumjuru ya ka khuri hadin babam jamit uang kani kalong ka khuri jong ka jutang batumai dakas nam jonga ya kani tu le phi kanu kat nu sin ma phi le kanu kanu sin ma phi di ya ka ban kan mau yang a tôi liban ai ngồi try nam takas na mo jong try jisu ni wana khamat jong mega try ya ai ngồi mega try nam tak ni kas na mo jong mega try ka bom la the alom kalbari ka try ble jong try kas nam ko jong mega try ka ban pen khu yang ka try ban sat khu yang naki pop ki jong ka try ble jong try naki jing bom hop ki jong baro try naki jing long ka try ble jong try ki jing snew jong baro try kas nam ko jong mega try ka bom la ai ko try mela ai ko try mela the na kas nam ko jong mega try ban pen ni ko try ka ni ko try ka khuri ko try ni pen kan tang shwe ka try ba we baro try ki ba di ka ni ka try ha ni ka si ka try kin yo ka jing em ka jing kur khu am ka jing tim re ka jing kur khu jong me ka try ha ka ni ka si ka try na ba ngila wat ngila khmi bai la de ngila pet bnia ela de ka try ngin yo try ya ka jing kur khu ni ka por ka try jisu yom ai ngu me ka try able jong try na ka ban ta ka try kini baro try ki ba me ai ngi ka try shoba ki pat lang ki jome ka try ki khun jome ki shim ka try ki si ka try na ka met ka jome pa na ka nam ka jome ka try a bingin don able ya ka jingem hangi ka jingem bom jukot ka try bingin don ka jingor ku am ka jing tem ka try bingin long ka try ka wai ka met ka try able jome try ha ka ni ka sngi ha ka teng ka jome jisu ngi duai amen shoba ban shim Subhaban dia antar bunum shimbon tan kanai ki weiru Oh Jesus, oh kasna, oh Jesus, oh kasna, oh Jesus, kasan lepar yangan, oh kasna. Kat bagi nang yang man up ru indwai ni ko por indwai long ready la dia ba fishim nakamet ko jong tribe naka khuri ka snang ko jong Jesus
bat halade there panum pat bamin saya bam lang cuba por apa pibat ye kiru semua banduai semua banduai ben breng ila jong kedonut jong pi aku mat try is no other God like you. You have done what no man has done. You will do what no man can do. You have done what no man has done. You will do what no man can do. I have no other God, and I have no other God but you. I have no other God, I have no other God but you. I have no other God, I have no other God but you. I have no other God, I have no other God but you. You have done what no man has done. You can do what no man can do. You have done what no man has done. You will do what no man can do. I have no other God, and I have no other God but you. I have no other God, and I have no other God but you. You have done what no man has done. You will do what no man can do. You have done what no man has done. You will do what no man can do. I have no other God, I have no other God but you. I have no other God, I have no other God but you. You have done what no man has done. layo lu ne morok You will do what no man can do. I have no other God but you. I have no other God, I have no other God but you. You have done what no man has done. You will do what no angai layo lu baro ne ko por ko awan ladab tu warna suasini baro have no other God but you. Ora bashila yande I have no ikwa babaron pen ju pi pin yo hagi kti jong pi You have done what no man has done. oh hallelujah You
do. Hallelujah. You have done what no man has done. You will do what no man can do. Så du vill jag bra. I have no other God but you. Yes, Lord. I have no other God but you. Amen. Yes. Yes, Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Ay, paro sila yo lut ni kapor. Kapari apostol one man shobing in shim baro in doi pan in sai shim yo pu pada kawan. Don kiba payo, right? Tayo dem baro. Bread ayo. Kawan ayo. Ayo. Baro. Tangdan ba dang do. Ayo lo. Kim realize ibat iki ba. Klain tam ma putih. Kamet bagas na Jesus. Kim realize yata. Kam datang tu bread. This is the body of Jesus. This is the blood of the Lord. Kasna. Mensiu blay gadon po mambasa. Hadin mga adep share di kaktin ka jo blay don sakramen ha mambasa. Hadin batswa man share kaktin jo blay nga don ka su ang kakpo nga mga pakalaba. Hadu ba pakat man mino na po ka jeseng mangam soblong su handa nga shong yo kanung ko por ki khot man krem te ngamdul man wisha ba na shu ape ba na shu set be hapo haradi pabade kata ka ching su ba kabajul te nga shong na de krem na hadi kata krem ti jo blay bang IT presida zinga ban kedia ay kupu baja ban doai ke kuri bakat bang edang shim edang bat aki kti kumni presida zinga i doai nga doai ong try mentakasi nga don kami ka jingkia nga don kami ka jingkia tege i baja kalong hadin bala de bam yo ya kamet utrai Jesu bala di kasnam ka kuri ka jo try ngalaklet ru bangadon Jesu na do mene ngalaklet banado mene ngalasep banga asu palak kawamud malakya parhadu mentah try unle ai hapdeng jongi ne kasmi unle ai kemilenti hak tu sengi ngalas ngole ranya tu kata ba ngalas su shisha dan reide sebawa dan kabor kamet bagas nama Jesu kani kam deka ritual. This is not ritual kani kam deka jile niam bade sebawa dan kabor pila kloi hak keteng dan portam ke keteng ke jometrai Jesu ublay bangin syakri uba kraw ublay babat akikti jame kasni ubnai ki klur penban me yap na kamta jongi ngim la ban skotho bangim la ban syampang hadukat no ta ka jimayan ka jing i jumayangi ban ma ai ru ya kan ni putra ablay ya kamet ka jume bagasnam jome bangin bambat bangin di ratrai ablay ma ong rupa dagi jing-jingam snam jamela pekya yangi
hang ni ka singi ko trai bengi shim menta na ka met ba ka snam chame don na pren jingi ka ka jing pang chi shitam lo ko trai kin long blak khia no kin long blak khia long blak khia long blak khia long blak khia haka kerteng ka jo trai jisu namakan ni ka jing bam ka long da shisha ka jing bam maka ni ka khuri ka long sha ka jing di ba baro na pre jingin in ma di ka jikar khu ko trai ba sha te sha khom lo kin light lut baro ba ki kin kin hap no bagan mi nang ni ki breu ki ba light lu mi duai ha ka kerteng ka jong jisu nang pani mu jongi amen bam na ka jing ai ba ki di de ka jing ai amen Kapor, bor, bor baterai pela akas nam Kalamron kinsalum gitu kiyu subuh ang tua jan pi abad api kinsawan lum bor baterai pela hagas nam kodor kolamron Hallelujah. Pagni ko por kita ki badan ke pang le ke ba pim par jule mensua ka ba pensitom pi le ke ba pim la le si pim la ban dem menta ka ba pi dem menta try pun kia pi le ke no ka ba pi su to ba pim jula mensua try pun kia pi hallelujah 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 yes dan ka por akas nam jong try Yesus dan kapor haleluya so ko aban penuain rei nomor kapor ya aban penuain no ti ai mu try nam tani singi kuman pen kamai pi ba kum kabalang ngidan e jing steng duai ka ba men step hakatai ke sisa jain kani sisa jain banwan khat sau trik hakapor nri wuje men step kanu shipom steng ngindon ya ke jing duai ha ni jangka kumangapan kan mau ifi baru kiri Bible ki bakrau kis dang hagi ko sio hagi jing duai kan mau ngi duai yang nut ya kajing kari Bible jong try so wa in one man duai amen tini ko puang leban ai mu try ni ko por karpa ye pastor outdoor karba in one man pelaj ngi kajing berku jong try
Yeah, you in a tribe of lazy. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Mellow of a day, mellow of a day, mellow of a day, mellow of a day. That's right. Yabang latha mami kiki baro. Ban ang latha morning kita miki along with latha yaki. Oh, rabasha, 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 rabasha. Oh, rabasha, rabasha, rabasha. Jesus, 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 Jesus. Iman ini try. Try ni kapol kami ngal shimantana ka met na ka snam ni try Jesus. Kawalong ka jim je try. Kum taru try. Kiri khu jome. Ka balang jome try kan ya ha ka bor ka je try Jesus. Ban pen pas ka perhei. U e melong try Jesus. Lingba jangi ki briu jome. Ki banget jome. Baka balang ka je ko try. Kajigi ke jong uplay upa jigu bahane. Kajigi ai ke jong try jigu Jesus Christ. Kajigi slot jong mensema khud. Shosa bathi ke khud try ba don ni ka por munta. Ke ringe try ka balang grace ka church barak away. Ba ke khud try ka saunang ka perthai ru. Munta ba che bom jukut. Amen. But